Hublay yapi baro kapang kabangan keren hapi menta kalong katan rai jong kapom daki snem bon ki baong bau Augustin bakhoi upendon kam neng kong ya ka kantin kapop ten rai u Augustin uong ba kapop u Adam kadai kapop ten rai Henry pat dei ma ubahikai ya kane kajihikai kabalang sya kiwai ha kajing sisya dei ma ubakren nengkong Henry ka Bible kala kren sya ya kane kapop ten rai ha ki bon kijaka jong ka Bible te khnang bandup suthu ngan pen I happy katu katne kijaka ba kedau syapang kapop ten rai menta ngan pentikna siwa ya kajing suthu kabalang katolik kakot ikai niam kabatai ya ubreu lapen shoy da uksui kajing syania jong ubreu ha ublay nong bo nong thau kaladu no bat kumta ubreu upendon kambakla ya kamon balai luin da kajing tam sneng ya ka hukum ublay kane kadai kapop banengkong jong Adam bat kaim Genesis lai yuway hadu khadway Roman san khon bakat khandai nadu kane ka khlip man kila do no ya kajingai kajing khoj baten rai Roman lai khon arpulai hadin kane kila do no ya kajing bapalai bat kajing la ban sensyar jong kamen sem ya kado kala telor no khadu ya wai kapainong jong kajing bom ko ngu kelas dang hakaba ubreu lek phai biang sya kadomen ba ulawan Genesis lai khot khat khandai ar de khot khat nyu namar ubreu ulale pom Roman san khat ar ccc lai spa khandai punyo lai spa khandai hadu sauspa kapop balale dau Adam bat kaim kalawan ra kajing tim yangi ukhon ben rew shitulum kaperthai Genesis lenong baar bat balai badda kane kapop kala pentlot bor yangi baro banyale persya ya kajing pensoi uksoy kajing tho bakhoi ru kala yam benyo ya kajing do bakrau jong ukhun ben rew kita gilong kasam san huwei dekhot basan kakren hakmi yanga lakha hakapam bat hakapam imei jonga ilapun lakha yanga kakita kajing stan kalnong baar karkhot kaba arpulai hadu arpusau kakren Peusi ublay ulathau ya ubreu ba ompun bat ulathau ya ha kadur jong kajinglong tenrai jong daida kajing bisni uksoy ulawan ra ya kajing yam ha kaperthai bat kitu kiba ya dei lok bat kilamat ya kata Roman kalunong basan katkhot khat ar kakren namar kata kumba da wei ubreu kapop kalarung ha kaperthai bat da kapop kajing yam kumta kajing yap ru kalawan ha kibreu baro par namar baro kilale pom na kishti banongkong jong Paulus apostol syaki Kristan ha Korin kalnong kabakat san
kad khot ka ba at huwei adu at puar ka ong ka jing yam kalawan da ubriu kumta ka jing mi pan jong ki bayam kawan ru da ubriu kumba hau Adam baro kiyam kumta hau Kris baro kinsa mi pan u Paulus apostol u ong syapang gajing le u Adam kawan ra kajing yap lengba kapom ha ka perthei kine kisawa haba ngipule ya gajing ong ublei ha gipa jong u lengba u Isaya lenong sau pulai dekhot at penyo u thau lang jong phi u la le pom kik siang jong phi kila pen yanga kajing lap dau u bishop Augustine ya ka kentin ka pop ten rai ka pen ken mau yangi ya kajing pensisya na ka Bible ba ka pop kawan sya kane ka perthei lengba uwei ubreu bat uta ubreu udai u Adam wala kamlong ka ba pensobha ya kiskor ban yo sngew ya kane ka pom namar maka kalawan ra kajing ha kajing im met bat mensem jongi Henry ka ba ai jing kemen yangi kalong da kajing wan u Jesu Kris namar uong ngam shem lawan ban khot ya kibahok bakin kela kebamut Henry ya kibapom Lukas san khot lai puar bat u Jesu Kris ulapan yangi kawei na kelenti ban yat ban poi syapneng kata galong lengba ka sakramen baptisma naka kam jong ya apostle ar khot lai penyo adu sapuwei next ti badang kong jong Petrus lai khot ar puwei kublai sibun ya pi baro